Kublai perlo bro sesin biang prinsip haya pi share kan ga YouTube channel ke jama. Bad ha kan ga video ga bamenta nga shukwa ban wan ra biang shipi ya ka wai pat kan dis kwai. Ka jing kap kwai ka bam ka ban salong ha ka lai putrik bnai kat ars ne ma jar pusan. Ya kan ga jing kap kwai ka bam la penyai dai ba e ko ngai bat ki perlo chungki. Bat ka jaka kan dei ha madan lantat harus surok silong tadauki kan ka dei syarun punla. Bat ka ne kapung ka dan ha rut lani hajan jam ka surok ka perlek na silong sedauki penkan mau biang katarik kendai lai putrik wana kat ars ne belajar pusan bat kapor ban sedang ni kajing kap kwai ka sedang na do kapor kendai siteng mestep bat en penkut adu kapor ars siteng janmit bat hate ka sengin pen kwai ha pro saut teli kepung bat ka bai tiket kan long tang san spat ka shirin yang wei kwai bat ha ka bai de bat ki price bayo ka kedan ka penekong nyo silak tengka bayo ka kedan ka bar nyo sapo wajat tengka bayo ka kedan ka balai nyo arpa wajat tengka bayo ka kedan ka pasau nyo hajat teka bat bayo dan kepesan nyo san hajat teka bat kindan ro ka consolation prize kata kindan live pesan teli kene yo marsya jat teka marway bat ha kate ka sngi na kalian kena penyat kila pen krek na ka penta jompi ki perlo rawan ki posya kini ki kedan benekong baar balai basa wasan bat ki consolation prize lai pesan teli kinsa ai marway usiaringko ya kinong job nadu boyo first prize hadu ki consolation prize kata kinong job kindan sa phongun nadu first prize hadu ki consolation prize lai pesan ki consolation prize santeli ki ini ki prize ki bekam he kan mahaba na kata ba hakate kalai photarik kinsa yo ya usiaringko marway nalor kapisa ka bapio kino penyat kinsa ai sa usiaringko na kapenta jompi lai pio ya kasilak ni ka sapojar ka ka sanajar la ne la da pio da kan ka si hajat tengkaru kina penyakin ai ya we usirengku na ka benta jompi ki bayo ya kan ka price na ka benta ba pinyo ban bam good snem la ne ban bam new year na ka benta usnem batamai usnem la jap reo bat ha kan ka jinga ka khwai ka bam ka ban salong ha klai potring kina penya jo kan ka jinga ka khwai ki sate sakit dokha ki batamai kata nalor ki dokha ke beladan lupa ha kita ki satli ki pung sanyo kuntal ki dokha ibarat thamai kata kandai ha ka ar ku atrik banai bakat ar sne maja husan ha ka por mestem de ha ka bade bet kan ka jing thai dokha ru na kalian kinong penya jo kan ka jing ka khwai ke la ka pajur na ka benta jo ki prolog rawan ki prolog ki ba dan na chan na chingai ba prin subha ban wan man sakhi na ka pta ka te ka jing thai ki dokha ha ka te ta sngi ka jing thai ki dokha ha ki pung nang ba pinyo i dala ki jong ki khmat nang ba pin la ba sakhi ba ka jing thai ki dokha ka long ka ba kumno ka jing thai ki dokha ki dok long ki ba long kumno ki ba biang ni ki ba biang kanang ba pinang bat pinti ba ka e ki jaka ka ba pi kam ibang pi kam i tenat pin yo ba se ka dok ka ba kam ka ban yo ban ra ya ka thong bat ha bat kum ba jolong ha ka jing ka khoi ka bam na ka por sha ka por ki judon ki kendon ki pada kalian kinong penyat ki jubu na ka benta jong pi ki beralo rawan sengap ha bangan pulih insya ban bu jaka ha ka arpo kendai tarik bena pakat ar ajar pesan ha ka por ar beji janmit tasyo jaka satin no ya kitiket entau ya borok ki jai dokha ki bangan napung endon kinong diwi bat kenyang ha ka te ka sngi om sya ban pesajing bam kat bam padai ka perkhwai om sya bandi ya kino ki jing di ki pa pen bu ai ne pen mi ya kino ki jing pen klumar ha ka te ka sngi lasya ya baro ki bakwa ba mandi jing di ha ka te ka sngi tamba ki de pen pentip shwa ha kini ki fun numbar bala ka daw haneng pra khandai nyosau pra not khandai ar nriusan nriu khandai not khandai pra lai nyosan we not pra sau we san khandai nriu lai ar sau khandai de hakate ka sngiru kan sadan kale ki dro bad hakabade bat ka bai tiket lane ki price na kalian ki nong penia jong te ka jing kap khwai hakabade bat ka bai tiket la ki draw bat ka price la ki draw kin sa pentip lane kin sa pet pat hakate hi ka sngi batang kine khuble shibun prolog bat sa lang sha ki prolog ki bahing basem ki chopi ki baju snotanat ban wan khwai sha ka jaka bat ya sha ya am na ka penta ki wei pat ki video khamtam na ka penta ka video hakabade bat ka jing the dokha ka bangan sa pelaj haka arpo artarik kata lasin kublai shibon yang sekendupat